ngan puli ya kimat bakungsan na unang sanhima. Hapo arpusaw kanta siya kem ki arngut ki batendra ya volunteer homeguard. Ngai hagajing start ki pajba bakin rai penklan ya kanu ka seng trairi ha usnam arhajar arpulai ong urinektan. Ban penyap ya ki khun la jong kalong ka bapenja buram ya kajat benreu ong uhek. Ubreu uba penyap ya ki khun day ban ngat hakajing penshitam ong ka amperin. Dangla hi ukan rat bat preston ban ya ka presiden rule ong ubindo. Om sengudan kentien ban pentingan ya kalong gieng ki khlung FKJGP. Om dan jing mutshu ban penkhi sarkar bala lingkot kapor ong urinekton. Phla uba penyap ya ki khun badan daw bat kakurem yalam hi mau syaka jakabrat ya kitari. Dawa ki bahayeng ban penshitom ya uba penyap. Menta on tep no ya kishipara basyaot rendang hanongra. Mi ya ki biang kinong tray nihu ban dawa itu no kum kinong tray bapura. Halor kajing ai degree thok haka kerteng Tekno Global University Shillong. Kayudupi kadang klan hamakorwat pet seng tang. Kershan pura ki seng ban ai tiket ya uba rinikdon. Kayudupi kadang klan hamakorwat pet seng tang uba medal bat katu katne ong ushan bor. Phla uba penyap iki khun badan daw bat kakurim yalam hima usha kajaka berat tari. Pan ke SIT news ngi ban toket. Kipulit kila pintikina ba ubriu uba shim ya kajing im jong arngut ki khun baladap phla badai mau balale ya kani kamrunar bat ulalet yalam hidala di syaka jakabrat ya katari hadian ba ula penyap ya ki khun habaya kren bat USP CT SP uba Vivix im ulaya thu bakitnat pulit ulathaw ya ki kinhun toket ki bakarpang ni ka social investigation team SIT halor kani kajing jaka bahakhle ya ka kinhun da Deputy Superintendent of Police Crime. Hakajing kmi lang uba SM ulaya thu baka kenhun toket kalalet syaka jaka baja haka ba uniu kupa ula penyap iki khun ulaya lamru yaki pulit syaka jaka ba ubret ya katari kabala yo na kajaka ka badan marjan bat kajaka penyap jaka penyap yaki haklau wakti hanongra. Ubas mulaya thu ba uniu kupa uba arp kunais nam karta u Jefferson jana ula syakem haki pulit hakasngi ga baar hakapor nyo shiteng janmet bat lapan ngat yu haki artli ki kendon ka an IPC ka ba laispa en repusaw bat laispa ar bara bor bat dan kti ban shim ya kajing imbrio. Ubas mulong ba ondang penlong susu ya kajing tuket ya uniu runar bat dan kam ban tep ya news ngi ha along ki pulit naka benta ban pendep ya kajing toket. Halor kani ka daw ka papenlong ya ban le ya kani ka kam runar uba mulong ba na kajing phla jong ka daw ka daybet kajing penkut namar ba udon daw bat ka kurim namar ba sa alang syu ula phla ba kidan ki daw hapdeng jong bat ka kurim jong bat kat kum kajing ya thu jong ukwa ban let phai biang sya ka kurim hendrei kamla ban pediang namar udan kajing le tomet bat kajing pensajaya ka bat udai ru uba kerni hakakyat bat udang syumi shen hina ka jaka ka babu kerpang ban penbet ya kajing im rehabilitation center ong uba laong baka daw ka daybet kajing penkut jong namar kajing bitar bat nakaliang kipulit kintokit bnia haka bayadai bat nakaliang kipulit kintokit bnia haka babun kiliang haka bayadai bat kani kajing ja habakali ya uni ubriu ubiang kajing mutjing perkat mentally stable uba laong ba ka kenhun toket kan wat jingtep bria ya kaniru khamtam na kajaka ka bala pensa karpang yau baun penbet ya kajing im dawa ki bahayeng ban penshitom ya uba penyap menta on tepno ya kishipara basyaot rendang hanongra kajing pendep ya kaniam karukom bat kajing lit on tep ya arngut shipara ki bala syap penyap dusman hanong lum nongra kan long hakasngi palai hakapor shi beje no phaisngi ha ulum jingtep ka balang kothling kajing penbet bandit on tap ya kini ki shipara kadai hadin baki doktor kila le ya ka postmortem halor ki arngut shipara kila pendap ya ka kam hakapor arbeje janmet jong kasngi balang hanigrim hakapor balara ya ka met ke basa jong ki shipara no hospital shaying sa hanongra lasakhi baki bahayeng hasem kila yam pa donut namar kajing snusik thang halor katai kajingja kini ki khlung ki bal dei shipara iwei ide ishinrang ibadang ars nam karta bat iwei ikintai ibadang saus nam karta kumban chupen ken maula lap yakini ki shipara ki basya penyap dusman hakawei ka khlau harut kesnong jong konongra shillong hakapor pra bajem step jong kalai puai tarik ujemang arhajar arpuar bat subajur
Bat la subajur bayakani ka kampentrium la lehi da ukpa namar dei mau ubalayalam yakini ki khun hakapor san bejejan met jongka laip huai terik ujemang ban let thiet jingbam kat hadu bau khlam wan yalam shu shaying. Ya uni ukpa jongkini ki shipara ki pulit ki lakem no na yingsa jong u na nongra hakapor jan met laip huai terik ujemang ki pulit menta ki dang penlong ya ka jing toket ban lap ya ka jing shisha. Habaya keren bat ki bahayeng hasem jongkini ki khlung ki ladawa na ki por pulit baki dei ban penshitom ting ya uni ubriu ubalanut sang ban penyap ya la ki khun. Kini ki bahayeng ki la subajur bet bayakani ka kam la lehi da ukpa lem kumta balay un pedri. Hakani ka sngi ka kong amprin lengdo kadai ka emli na is chelong bat uba e lehek ubadai u emli ka penthor kra kilawan ban sngolem ya ki bahayeng kat badang yat ke postmortem hakatai ke hospital. Kimat bokongsan naukin jatshai. Bamsap ne phim bamsap manla ka sarkar ki jushak no bet ong urinekton. Dau engineer bela song thaj on pen yakhun ka TMC Nashila. Ki babon kishnong mulai ki kinthairu ki shong darbar lang. Shayong ki bahayeng ukpa hadien bala sha penyap ki arngut shipara. Yakhi ki nong tray ka ANEHUWU ban dawa siu ka bay nong ka babidor. Na ki shispa saw pusaw tuli kishnong sa kumbalay puway tuli ki bampat yo ya kisurok ha east and west kasils. Bala jabo palat ka sornong po dawa ka HYC ban penkhoj hapo shitayo. Stang ka thaw ki start ITT Guwahati ya katnum yeng dorbar thawan. Arsngi pendap ka TULBA ya ka yeng basna ya ka long yeng hawailoy. Te parlok nakapor sa kapor ni malami pi ki khubor ba man lagas ni nang yai sa bani khublai shibun.